ki khubor ka Batisi TV lawan ra ashapi ta ka net foodish ordar mapi nginwan ra mangi hakrdob yeng jongpi Dr. Inda Keolin Kharbuli MBBS MD DM Nephrology Idai Dr. Baningkong haga jela jongi ibala pentebit jela de ban sumaria ki badan jingshitom ki khlai ki bam lait penjahit bha ki baat ki kejan bat ki badan kam ban le dialysis wan ban yakendo yi ha Woodland Hospital dhan kheti Shillong man lakas ngi do ko por shipho baji min step shaneng ki juong ba ka jingkoi jingkhia ka ba pau shabar kadai lengba ka jingla ban sumar ya kamet ka ba syapo bat ka bam kadai ka dawai ba ka bala ban penyo ya kamet ka ba koit ka ba khia ka ba syait ba khlan kumta ngi jioi ba ki breu ki bala ban pikir ha ka rukam bam rukam di jungki ki syait ki khlan ki ne kamet ka phat bat ki kham imslam ru ha karta jungki iwei na ki ba kum kita idei mei pledaris lapang lada pipet na ka dur gadar jong i ban na ka met ka phat jong i le si phinam ngai nrai ka dei pat ka jing shisha ba i mei pledaris iladon menta shi spa snem karta ya i mei pledaris la kha ha ka khat lai tarik urumpang khat khandai spa arpo ar ha ka shnong that ka badon ha ribhoi district nrai marias dang ki samla ila lek ban shong ban sa no ha ka shnong sning lapan baptis ye i haka balang presbyterian haka hinyo tarik unok pra khat khandai spa arpunyo dau pastor Dihon Makhia jong ka balang Maurong district Narlen ka bahap hapo ka Shillong Maukhar presbytery kapur banga lang klan ngadang kumtu pin nga la treha tu ha jayau wan chua ngalang kena 11 ya kapal ba don ki pareng hatu hatu jayau tengah ngatre nga ai bam nga ai di hagitu pareng ha European katulop tangkat sandengka sibinai teperkat fitnya tangala trela ngala tre hatu dala lei gitu parang kila pen hair bomb kila pen haircut kudi kila siat bom tip surah kemna ci ong pi nga haja yau la slam la trenga hatu European habis ning pintip ndang la yo long te uba kamai wa kai patente chani te im selanga te makha ki te kha ki te chatan hanga ta te la kha ki chatat ngala rungba ngala he namar ngala du kathma faran la than ngawan chani che musning wan ai cũng leo ta mama u rong ba chi wale sita ka thama hadu ba yap o sata po thama ngi klem yo ban tep ban thang sata he yap o ating kerteng aklen o tu o ba wan la that te ia usata te kasar ka syu ai tang ka pisa te la thit ki la suloi ki me jonga se te nang mandai te ngim tip bodon tau cho no wolong kum no ya wan pra arngot si para bagata ka men nga la du la that chani wan song kon kau kat ni bayam mga dakan mau pi ha i kita ki para bam uneu khau nang mandai nang vit fi ma tip usang ba bang wasno pha bam tau khau
tim ngahadu biyak sendan seta. Imei e plideris idon nyongut ki kon. Saungut ki senrang bat laingut ki kentai. Idon shispa laingut ki kon ksil. Shispa arpu arngut ki kon miau bat arpu prangut ki kon knai. Bat habak henlang baro nadu ki kon ksil, ki kon miau, ki kon knai, ki bami na kakpo jong i. Kidon arspa sanpu laingut. Dangshen kata haga khatlai tarik urumpang arajar arpu ar imei e iladap shispa snempura bat hagane gasngi ila yo ban yale kemen bat ban ot ki sngi kha rengkat bat ki ksil, ki kon miau, ki kon knai jong i. Blain kerku kerpang ya pi mi i ba pinang yo ya kamet ka bekoi ke bekia bat ba pinang la ro ya ka ban penbej ya la ka jing em ha ka be day bat blay te si kan tin ha ka be day ba ka jing em jong a simet ngan nom la ban klet kat bangadang em ha ka ne ka perthai bat kata kalong ba ublay lang ba ki kti ki jong i ila pen khia ya ka jing pang ka jong a man suang a chai don ka jing pang su kpo baro ki ong ba laj do thit sok pet ta hadin bangala pha khem hami i hadu menta ngam ju yo sngo su ya kata ka ju su kpo bat kane ka khubor ngam la ban set tang halade ngala ya thu haki babun ki parlok ki bahaya ngasem banga ngala yo ya ka jing pen khia ngala jam ka jing su po like dit do thit sopet dei banga pha khem hami e dengan nong klet mi i phi hadu ka sngi ka jing yap jing ker khu jong me ngi ya kwa atrai ban shong to pen dap ga do nu jong i khun ki jong me ai ngin long jing suk jong me jing suk jong me jing suk jong me halaka ka history langkot ime jongi kane kasni utrai kadai kasni ka bau blei ula suj rong siar rong rupa ya ka history ime jongi hakane kasni ka jong trai bat ki kurla pang baro ki kemen bat nongkong ni dap daga jing snyengu yau blei bola pen yo yangi hakane ka shispa snem ime jongi rangkat bat pi ki khun ki ksiu ki para ki persa baro ki bayadon hakane ka sngi ke bamanta ke naka ying ka jongi nidon nyeungut si para nidon nyeungut si para sau ki senrang bat lai ki kenteng nyelayo ia kaban pendon buram hakane kesi nongkong ya imei jongi bat lakha ya imei jongi haka khat lai tarik nai ubaar khat khandai spa ar proar khat lai tarik benai ubaar khat khandai spa ar proar ka plidaris
lapang. Kakun u Ellington Salyang. Kakun kayo tibon lapang. Lapan baptis i haka balang tat. Haka nyeu teri kat ar kat kandai ar pun nyeu. Da i Reverend Dihon Moksha Balang Maurong, Distrik Narleng, Presbytery Silong Maukhar. Bat ialah syongkurim bat i Master Meheru Jat Satri. Na laimer Silong bat ni ainu yau belai jongi uban hajrong. Uba hajrong tam, ubalakar kubat ubala sumaria imei jongi hadu ba ilak kot sispa snem karta hakan yakasni kajong turai. Gidon ngut si para ki sangut ki senrang bat langut ki kantei nangi ki ngut si para imei jongi ilayo kun ksiu sispa langut. Nangi ki nyongut si para imei jongi ilayo konksiu sispa langut. Tangi konksiu ilayo sispa langut. Ki kun miau ki lidon sispa ar peu ar ngut. Ki kun miau sispa ar peu ar ngut. Ki kun knai ilayo ar peu prangut. Imei jongi ar peu prangut ki kun knai. Baro long arspa lai posan ngut ki balakha pateng nangi ki hinyeungut ki para. Hamangi khenlang baro bat ki kun seu bat ki kun menyau bat ki kun knai bat ni ki nyungut. Imei jongi ilalong ibaruspa. Ilayo yaki mensin ki bakordor arspa hinriu peungut. Baro haka cispa senam imei. To imei jongi ilong haka neka singi ka bangilayo bandake cispa senam. Bahkan sa kanam im ka kerteng bat ka burom ke jongi. To boleh unkar ku yaki neki jing. Jaga neka jing pule history langkot na banta imei jongi. Batlundong enim ngas ngeusu ngasem skeumha leng bajing elen tibakim uyalam ukeruda jing sujo Kane kalong kasngi kabasa jikan mau bat kabak kerpang na kawentai meit ibalayo bania rakhe ya kane kasngi kablong kasngi jubili kabakrau ka jubili ksiar ka jong i ibaladap menta sis pa snem ngatrai nengkong meit iladap da kajing kemen kabakrau ba ila kenjo ya kajing dap sis pa snem ban ma phi ki ba yang sam ki khon ki seu ki ba ars pa ru pusan ngut mil seu nagapor kat no phisko kemen haba ngiyok mat ngiyok i ya lai jong mi jong phi bat ibla kenjo menta ya kana shispa snem ila kop ya ka burom jo ka jubilik siar ka ba kordor ha ka ji im ka jong i nang kong namatang seu ban pen ken mau nagapor bau breu
udai ubala thau do blei na du ka sedang larangin pulih kitab Genesis hak lenong ka benengkong rekod ka arpunyau habola thau udah kerku sibune kajing kerku ku jong blei kalong bakin long kiban Islam mana pertai kin yo ru kerhai yaki khun kikti bad ka ki jing don kam kilong lengba jing kerku ku jong blei namar katang so benong mei ila yo sisa jing kerku ba kerpang nau blei lengba ka jing im kawal kot cispa snem ngat rai na pedang jongi baro 4 don i weiru ibla kot cispa snem ngai supun ken mau ye pi kibla yo mat jing kerku kat kum ka testament ka berim la donu wei breu utau dei khun jong enok baru tau dei metu sela ala pin pulinak tin ka jong blei pila ban shem lengba na kitab Genesis ka nong ka pesan ka arpunyau une metu sela ula im hadu khandai spa ro pau sakhandai snem khandai spa ro pau khandai snem ula im ula yo ya ka jingker khu ban la ong ka tin ka jong blei uba im temen tam ha ka perthai deune ubreu namar blei la ai ka jingker khu gum ju imi ich ladap chis pa snem kalong jingker khu i 4 don ha ka balang jungi ladap chis pa snem bangas rai po ka snong sningi pro ka weiru im don chu ha kan ka sngi bo menta ibla kan jo chis pa snem dei ma phi ken mi ich ga phila yo jir khu ka krau yak ba bulu la ker khu lengba ya phi si spa snem kerta phila yo ma thak nyalen ti ka jong phi happy birthday to you happy birthday to you happy birthday dear Mary happy birthday to you Kumbala ong mene baka jing pikir ha ka rukom bam rukom di kadai ka dawai ba ka ba la ban ai yangi ka jing koi jing kia i mei edru ide ibreu i baju pikir ba ha ka rukom bam jong i pat im ju bam kulmar ya kino kino ki jing bam ki ba ki wei pat ki ju sngu tanat ban bam nrei i ju bam tang da ka ja bat ki jor ki ba thong hi bat nalor kata bon ba i bam be tang u piskot serwa bat ka ja bat wat ha ka sing kha jong iru i kentat ban bam yo ki namar ba isngau salia yo ka khta ya ka jingkoi jingkhia jong i ini me e idon ya ka sap kerpang ka ba ublei ula ai ha i bat leng ba ka sap ka ba idon ilala ban penhe pensan ya ki khon ki khti jong i daladi hi namar ba ha ka por pa ki khon jong i kidang ret u kurim jong i ula khlat la du bayab u tau pai kon nga la du ta manta nang sumar bek yo ang ngam la chu na kim ngai re tang wa ta wa phi ka ti de la wiang ong ki ten le nga te ta ga long ka jing ai bo le ime e idon ya kasap ban sumar ya ki briu ki bapang basitom kat kum gajai jingpang ka ba ila bat ki dawai ki ba i aisha ki briu ki de ki dawai ki ba isnahi da ka ba i penon kam da ka snap ding ki ba i lekwat na khlau nalor ke jing sumar ka ba i ai dawai i ju sumar ru ya ki briu ki ba ur baham ki ba mensau da ka ba i pen kem bat sop dawai ru ya ki Hnrei ka kam sumar ka ba i me i kam tvet bat ka ba ki briu ru ki ju wan bha sha i ka dei ban sumar ya ki ba armet bat ban pen kha khon ya ki ilai thu ba ilas dang ya kani ka kam sumar briu nado ba idang kham samla bat idang beteng hadu mentaro ila mandai u doktor donra te dapang kano ka jing pang ba ngi te la ki duai khalau
Te layo inga ki dawai kini ki ba pang siat kini ki ba sukpo kini ki ba pang kumno ko jing pang terho ru ki ai la dawai klau te sukpo ru dawai klau ya ai ta dawai doktor ngem tim ka balong kumno ta ka dawai doktor te dala he la sanam tu da kiba armet kiba kha khulung ngai sai le pen kha hadu manta ngai sai pen kha kon Manta bidang la. ha Bidang la manta. manta ngadang la tang agane gba huri hura ka perthai kumne kata ka woi ka buriu ka ba hate deuli ka wan pha kem teng ong khelein yo phika tim ngatang sukam ka te surok la kha ka wan pat ka woi ka buriu ka ba ong ban le kha hostel arte yo kalatia hostel ka klem kha dala kem pen bej banga ong khile wat sange re hang tu lenti ha kalau ha ayo yo phika ha lenti te ka ko ngo thik kat ba nga ba tai nga du poi hostel ka kha lango suki doktor ki nurse bara tang ha chakatia kampat lap kala khana tang supoi hostel kini cenderang ro ki via le kai ki via le bol kum tu ki balai ke ti ki balai ke chat nga sai kem nga kem da ko tu dawai ka tu dawai ka banga chet ka dawai klau ka tu mde ka dawai pareng ka tu thep habilorang la ka tu nga kem ki ya chat ki ya ba don oi wala ne la chan deuli wiele bol bat ukon tang ya la chu wan ba ki prarang ba wan ba ha te yin wan pha kem manga uyam de phi da hadin pat da la kem manga la nang ban ya pat don kam ba chu Hagapor baka Batesi TV galek bania kenduk yai mei Plederis ngilap daladi bagidon ki breu ki bawan sim dawai kidon ki long kemi armet ki bawan pak hem bat donru ki ba mensau ki bawan pak sumar hai pang ina umbi telong re dah mah ina buntu sedekok ketinang sudah disebut apa kus layar mah hang melak jam em pa mo yo jam gini ya jam na yamare sabi kan di ambil wes imam na tu awat kan ya like tips jam ini yamare nginget scam bagani ka kubor ka bangiwan lam sapi kan long kata ka dak ka jing itu ya ka jing syakri ka baklam tengkai jong imei ka ba idang yai biteng haduk mentaru wat lai ladon hagarta ka ba shis pasnem bat nginget scam ru bagani ka kubor lese kan pen mau ru ya ki babun ki pait ba ki bala syak sumar hai mei Plederis naga Batesi TV ni ket pocket weng ye mei ba in nang yo ya ka met ka ba syat baklan bat in nang im syong pra syong syang